Jangan itu naik ngamla sudah menjual. Melak syur menjual. Dinasting. Tah. Keblai pi barok saya simpat mo minta kamiat mo. Kedat miat basuk kemen ni pi barok ke baju kerjaan baik video jangan kapur sakapur. Ti sisa ike bangang perkat ken. Ti menta ngadan ni wei tongan pe ni top fan jangan mo. Di mana hang ni kidan 1 2 3 with the first in the leaderboard by the showing support trying sending live chats. Tiada lembungan. Tara don arngut mo ki ta siat men ti ta khoblei kamit usuk mo pi barok ki ba jukersan bhai ki video jona por sa por ti mata kamin ngang ong pi ba ki babuan mo ki kala yani ay aw mo tangnak benta ba ki pe video jongan re ban yani ay aw bat ki briu ku jongi ba ya saj mo don ki ba syun don ki ba kersan don teng ki la ka jong jing singaw mo ba ki pe Itali sayang lah ti nak takraw ba nga ju perkat ba borobor kum ni ong la dei ba ki briu jungi ki singaw tho e ke banga kran am dan ra ke jing e ban ye pen be ke mlang salang jungi tang ba buon pa den ni briu kim singaw tho ra don jing e ra ka jing e dei ba kelan ke jabing ong ip ka kelan ke jabing kelan ke jing mut perkat namar bakim kwa ban le ek ba hok ber ka ba dei tang katahi ngangan ong ip ba teng ki singaw benut ya ka e ka ba ki la ale long ki ting yo kim yo shu ne teng long ki don ha kata ka jingle jingkam ka bom syai ha kan ti ya ki jong ti na kani ka da ba ki ting that yo ba ki du man toy jadi halor jung kata kemut ba ki sakalan mo ki mlang salang jungi til dang ngi keren namar habang ye keren ya kata ka jinglong jung ki briu ki kan kam dei e ba kim singaw tho handai ki singaw tho ba handai kane kan ti hi ka bala cha hi kai ki ka ba khong wan bat ka ba kalan kane hi ka penjot iki na kani ka daw ngangan ong ip hadu manta ne ngaju perkat ba borobor ngong balei lada ngaru ka jing ya anti jonga men syua nga me kane ka jing hi ka bagi briu jung iki handai nga itu umlong nak traw nga kiar dal del de kiar kan ong ip la sibon ha ka jing jung briu hi kamtam uba hayau le sibon ke lamat handai wala kataru ngala ban kiar kabangam la ban kiar hadu menta ka dei stang kani ka kiar ka kiar kabangam la ban kiar hadu menta ka khalai ka tim nang ta kiwe barkhot ngangan ong ip ha ka jing kum urang ba ni lalaj itu handai stang kani menta ngapala ban laj ka timsi le ngangan ong ip ki babun ba ki baru kuas singa ki ong pendunan ka timsi ka timsi le te balai bangas kala timsi nadu skinang kong banga thau ka YouTube channel jungaro pikan ma wado porba sa set yang tai po yu hostel nga to por ng timsi sa ngam timsi ra handai habanga hikai ki brio da ka bible nga puli ka bible ba ki brio kin dup scam ka jingmut perkan namar nga khlam puli ka bible ban ha nga puli ka bible na ka benta bangan la ban imha balai mame teman ya
temen telah blab dah. Nak takadaw ngang ong ipi. Dan umen. Damdan umen rup melong tama liat aku no pat. Ti ha ketika por bang tahu ke YouTube channel ngang ong ipi. Oh ki babun kamu ki support bahai video juga nang kong mau bedo. Oh kadai badang kadai ki om. Hadin nang tu ndala plie biang ki yang mane ndala plie lut ki berkhon nang to ki sedang bangkento inga dek tin senang ki berngam ki kran kumne ki kran kumtai de hang ni ngang la ap sipor apor ngong oh yo don manu pamai manu bakan hiet ikini kena mo balik ki comment kumne yang ada tin sang balik ki le umne hende umdan manu mo kala ap katok anir umdan ra ngasu page ki comment bat dolap ngasu page bet ari ngasung tu ong kum kani mo ka imlang salang oh kum kani mo ka jinglong kamut ba kat balik kini ki kena balik kam sniu kamut ngin ngap ben kamut donong hikai kenyeki pi de hang ne ken banga kap pelong ik mesim junga bangan bitar bangan dom ngasa tim si kelasanga nga perkat bing ong tharai ban aili kumi kini ki jingle jingkam shu phang nga pelat tin sang pa nak takadaw ken damantan ra tim si oh hana bar ka tim si bar ka pule bible nak takadaw ken bangang soong pleng kamut bat ka pule bible bat ka bamsap bat ka pule bible bat ka yurot ya kita ki an belai bat ka pule bible bat bam do beriu le bat ka pule bible bat ka penjot ya kata kalong beriu man beriu bat ka pule bible bat ka peniasyun pat para beriu bat ka pule bible bat ka penisi yo para beriu tikum kata ka jingle na kata kan ka daw ngang ong ipi missionary uba mensiwa udi upareng kat no la hikai kini kiru klau bakin man baha hendrei ndau la pet nang ni na ka jaka jung kiru klau kini kiru klau te ayo on penya hi ki phai biang chakata ka jinglong ru klau da ka ba ya ha ka jing umdum de hang ne ken bangang so ong ipi ban pensyai ya uru klau hable kum uru klau ban hikai uru bi hable kum ubabi nak kata kadaw ngangan ong ipi hakanu kejat benriu kabala bon eki bastan borobor ni katmaru ka kloy bha ka jingya musnam ru ka kenrei bha henrei haka jaka ba syong kibit nei tham imsuk imsan bani ka hakata jaka ba syong kibastat sudah haka jaka ba syong kibastat nei kadon tang ka jingdum haka jaka ba syong kibin kadon tang ka jingsup deina kani kada ngang ong happy menta kamiet baru khoj ba pet yang nei menchua kibriu jungi kidang bi kimnang pule kimnang tho handrei ki imsuk kenjai ban minot yala kakam haka juk menta kibriu kila stat tang baban trei ki jaitu handrei ki im tang kabam sap bat ki im tang kabam tu nakani kada ka penjot ya kalung briu man briu kapan hiar arsut ya kejat benriu hi tiana kata kada ngang ong ipi ya kata ka jing pule ka ba pipi pule uei uban khang bat ya kata ka jinget ka ba pipi nget mano bala ban khang handrei haba pinget ma pi amdai ken penget iki wei haba pi start ma pi haba piret pule ma pi amdai ken ba pini kai pat iki wei kata ka jing tip wa pipi tip namar pimla am paskoto yangi tikum dong ngin tip ipi ba pide ubastan nakani kada ka bible ka ongkum ni nangla ubabi uba penpa wela ka jong ka jingbi ban yo ubastat ubaset yala ka jing stat te haba kumta man toy utu bastat ne man toy ubabi haba kumta yang ati bor khoj pikno ubabi tang bala dang nga peni yala ka jingbi la jong piru piapet bah wat ki bastat ki pet yang tip menno pede banganga la da pet ye kata ka jingle jo ki bastat nemar bang nga klam yu ire kata ka jingle jo ki bastat nemar ngayu i ka jingle jo ki bastat ngayu i bet tang ka jing bamsap ban kata ka jing thok ka jing syukur kata ka di jingle jo ki bastat na kani kin kada banga soong ipi nganang la mga ubi ba penpa wela ka jong ka jing bit ban ya ubastat ubaburi ela ka jong jing stat bade hang ta ken ba ngang ong ipi ba kani ka jing hikai jong kinung lambalang ru ki ong kum ni mo ki ong kum ni
to yau nong syun kuma yala dehi uai nong syun ubas niu tam hakajing im kujong pi hato umderu nong lek kam sniu bat uai pade utau nong lek kam sniu hato umderu uba bamsap hato umderu uba bam hato umderu uba thok hato umderu uba syukur hato umderu utau bawan penkerai yau drugs hato umderu utau wariep kentai hato umderu utau baklim hato umderu utau bato hato umderu utau balik kam sniu har kwam utau di nong syun jungi te henrei balik ba utau nong syun ba upadar ne pastor upha ya ki banget par khoj ban i yo nong syun kuma i dehi ngangan ong ipi punong syun ubas niu tam ka jing im jungi dei uta uba bamsap namar ka jing bamsap hari-hari kapan put ya ki khmat jong kinong pet nak ta kadau ba kini ki ba pet i borobor nei ya kite ki bri bamsap ki lalong tik ki balam alla namar balei ba hang tu hajaka let jing ya seng hi kila priang subha ya unong syun namar unong syun bas niu tam ha ka jing im hi udai ubriu uba bamsap hari-hari hi bade halor jung kata ken bangang soong ipi bangan let jing ya seng hang tai ban penciluri ki kam sniu ki kam bamsap ki kam bamtu ki kam klim ki kam thok ki kam syukur te ka baha bangan nai namar ka to ka yeng mani kade ka kut yada ya kinong le sniu hi bade halor jung kata ken bangang sa persya sale yenga ubri ubadi ngang ong ipi ngam juri pat bangkeren ki di sisa sale yenga ubri ubadi dada pi ong makna yenga bapa pru mlile henrei kapap sernjan piakit namar kajing thok kia ki para brio bat kajing yelam baklai ki imlang salang bat kajing yelam baklai ya kata ka bor sensyar haka imlang salang katuken kaba pikit sernjan kasuk yenga kanyu ubadi ngadi tang sikwatar damin ngangan ong ipi ngatre laka kam kajam la chai mestem henrei ngamdon kanu jing kuslai bangat ya menmiet henrei mapi ki bakit renjan yakini ki thok ki syukur ki bamsap bamtu bamthim bab kwan lalot yaki eki ba phim dei ban yo henrei pikjet na ubrit baria pi bam ka hok jung ki barit baria kani pikit sernjan wal da piyap nang ne perthei ru tip pi poi nam poi war ulai ru ngam tip kati kata ke banga ong pi hari pi thok bar khot ngi nget ba kinong yelam balang bar khot kinong yelam niam ka perthei nei ngi khen be lagi ki la long thik kum ublei ne perthei namar balai ba ka bible ka ong ba kisiem jo ka perthei ki dei ki jong ublei ngam tip de habangai i ka epstein file ne wat upo wat kitu ki bahe bahan par khot kiron bentah ka te ka epstein file tingini ong kum nopan tikini kinong yelam balang hang ni kita tenru jungi li kinong sensar kita tenru jungi na yakran kat ba ong kita ki royal family jong ki british kamu kini ki haban skongo bet handrai ngi ki banget yaki nei ngan ong iping ilang rings dot ring swai kai ka jing yu anong jungi habangi le jing yeseng kai ka jing yu anong jungi habangi pa school ki kun kai ka jing yu anong jungi habangi pa college ki kun kai ka jing yu anong jungi habangi nget ka dustur kai ka jing yu anong jungi habangi nget ka hima kai ka jing yu anong jungi habangi nget yakni demokrasi kai ka jing yu anong jungi hatol adon don bade halor jong kata ke kinong yalam te anong ipi kila yo jingker khu au traji su kila yo jingker khu naka balang kila yo jingker khu naka dustur kila yo jingker khu naka hima henrei ngi ki banget yakite ngangan ong ipi tang ka jingjot sudah naka takadaw ngangan ong ipi ngamla bon sulong kumsi sam khumut pinyatan yang sakadiang kadang sekamon naka takadaw I am alone I never die sto tiana kata kata ke ngang ong ipi baru kibas ngostat namar kila yo sedikit retang badeng dok terong umdon sedikit sto tambah namar bali ba ubi ti ubi umju pediang ke sedikit ubi upediang bet ya kikam ki ba pile ban pet markhmat ada pilala ban pen i ya kakam ke ba pile hakata kapor ngan sanget Andre ban suya keran ham saya kum tu ban penting kai ki brio bau jisu long kum ta ka beneng ka long kum ta ka dojok ka long kum ta ngangan ong ipi ngam padi i ko khmat ublei hidu menta ban ngam padi i hiru ka dor jong jisu ha ka bathia ne ha ka banga syong ne ha banga ya ne ha banga yang ngam yu i ka dor jong jisu na ka tadaw nganget yela dia banga ngade u jisu namar pi bar khot pi pet yang na ka tadaw ti ka jings niu hi bar khon kamdei ba fin kedokti ki bei ka jings niu hi baro kadin la dia nak ta kada ngangan ong ipi walda pi baro khoj pi kedokti yang arab ni ngam jus ngawi era namar ngatip bangade ubri ban yap bar ngatip
bang ade tang ubriu batolot handrei phi bar khot ki ba kedok ti nga tinggal ong bet tharai ki dei balak ban ki sabaneng ru mlele to nang ye ki ma phi sabaneng ru mlele tang ba handrei tang kani ko wengang su ong phi kat nang ima perthei phi di ban sngu ken ba phi dei tang ubriu ban yam da phi sngu ba phi dei tang ubriu ban yam kata ka jing le ka jing kam jong phi ru ka dei ha ka jing pnya jong utrai nong bu nong thau ti phi di ban sngu ba ma phi bat mangar don jigi pher i ra phi smart le jing ye seng ru mlele mo uba smart le jing ye seng bat ubam smart le jing ye seng ru ngi long kumju ubadi bat ubam di ru ngiyap kumju na kata kada ya kasngiyap mdon mano bala ban tim na kani kada wal dangi benut wari ki ba i ba thonyu ru ne ngimla ban ni ye handrei yakini ki daw ki ba phi apan i ba me tim si ba me kumta kini bar khoi ki problem ngangan ong phi kade na kajing bisni laj na kajing bisni mdon i era te bar khoi ka ba ubriu jungi uim ngangan ong phi kajing start ba ki khasi jungi ki don kade bat tang kajing start ban ben briu bat bali ki start ban ben briu ba bor ki kwa ba ki briu kin ko ngu yiki tingal habanga ngaben ngangan ong ipi ngatrai wal da ngai compare kinu MLL ni kinu MDC ru ne kinomla ara bankaran manga social media kimde ban le ranya kata kimde ban ngopsi wal da ngakran markmat kata ndon phadar ndon pastor ru bala bankaran badeng do na kata kata ngan ong ipi la da kibet ki jengmut ju perkhat ti balik kimla bankaran badeng do todong balik kimla ban kringi sibun kibrio hakani kajuk social media mentale ngon ong ipi nakran phadar pastor ndon page de social media kanungut handai ki jingkran yung badeng do todong tengang ong ipi season kran ko video nei pin page ru baki viral baki video junga nemar balai ngam kran ni kapisa ngam kwa ikanam ka burom handai ngakran ye ki bor khoj na ka banta ba phi ya perkhat narkum ya ngalaj ya dia ngakwa ru ipi ban pelaj ladang ayap ya dia ngam kwa ipi ba piniam ai ngan long marwei ai ngan se iben marwei wal danga tim siru ngasku thu manga handrei ngakwa ipi ba pin im hakalti ke badai namar ngimla ban im klam ka an kibriu ki jaj ban riu ki don iki an ki bas kham ban yadai ka jaj ban riu lojong tang ka jaj ban riu jongi ka ba khlem jing tho ka ba khlem an na kata kadaw ka yalam baklai kibriu ban ye yo nong kinong yalam handrei ki banget iki kanang mi kisngi kinang ring rai kho bat kinang yap kuntu suki kai ki jing yada bangi ngila yo na kita na ka dustur kai ki jing yada bangi ngila yo na kapala pret kai ki jing yada bangi ngila yo ki hima kai ki jing yada bangi ngila yo na sarkar jela hato phila banjubat ikata kabangang ngakren ipi pinumla banjubam namar balai ki boro khoj di ki bangang ngakren kila ban penmong ipi handrei ngam kran ipi ki pajba ngakren ye kinung yalam balai ke jing thok jong kini kinung yalam jongi hadu kat menta ka weru ka an kimla ban thau bala dang ye kran sepang ka ILP ru ki adom penban dang ye kran sepang ka ktian khasiru ki adom penban te kai ka daw ka ban long kum ni namar ba uta obasen syar yangi umde na ka jat ben riu jongi phi tangban na ka daw ka jat ben riu jongi hadu mentahi kayanya kai shrut ya au pradok prasna majong namar kami scam kata kanong rim namar ba kita kinong la yalam hi kita ki leader tang bala kila yo mentoy maki simet kila hun ti sapang kani ka an kentiap sengru ngangan ong pi nganang petang mo ka an kentiap seng hibrobor ladaw nuno u MLA ubangi ngijiet na ka Hills Party ndala job ndala sa thong na katukan National Party bade na ka BJP na ka Congress lani ka NPP menta pakati ka National Party kini ha kapor ba kileng join bat katukan National Party kim ju pentip ye ki pajba jong ka consistency mo ti menta lada kalong hakani kadur timun balada yap u Dr. Ricky Senkon ki ong ki don ki balakran jam daw jam rengi mo ki ong hanaba ya kran kita kabay election hot sistem layap ubri te kandan be kabay election ti balay ye kitu ki briu ki ba kentiap seng na kawai ka seng balai yaki ngimla bandawai ka bai election mentar ngila bandawai ka bai election namar balada uto ubriu usatiet saukrur sankrur haka National Party tingi ki pajba pede hato ula ailem yangi
Datit sauklor lada utai u MLA u bangi ngijit naka Hills Party naka ta parti rilum jongi ulit join sa katai ka National Party klem pentip ingi babon balang klem ajeng mentoy ingi babon balang tingiru ya utai nei ngihap kali ya u ngihap pak da kajing to sa ka election commission bangi dawa ya ka by election da ki pai ba babon balang pak soi be ka wi ka kot barok khot sara ka to kajing to bala isoi ra angte po election commission bandawa be da ka by election hang tahi utei UMLA UMLN ban kan tiap seng em un satngan namar baki pai ba adu menta ting pat so thu sipangkaan tenang takada ngangan ong ipi ngabatai kata ya ubalai lenyo ya ubalai yam te kamot phimdei ban kerki namar ngitip ya kata barkhoj kandon ka bai election handrei balei pade ya ubri ubakan tiap seng umbompat yam handrei ulek klem ka jingtip ka jongi upat ba balei ngi sya hi kumi kinieru ngin hap wan ra namar ba ngim ong batang supen scam be ka sorkar ngin chu ngap man tang bang labyang kapla jong hendrei ngi kipai ba jong kejala ki budget ipi ngi babe manta bat kumno ban target ipi ngila ban le manta sto kini bar khat ki bal jonya kene sorkar MDM manta nei ki ba sajit na ka Hills Party ngi de ban ai da kajing tho sha ka election commission ban pan be ka by election ba ka by election hi ka de bandon baro yo bayap no badang imru ubale klem ka jingtep yung pai ba bubun balang na markani ri sa sar pai ba ya kita rungin panda ka by election sto ti hangta ken ngini sungtu lada ngi mentang ya da kajing start ngi pai ba ngi long ki ba start ki ba shai utei ubangi ngi lajit umdei ban yuroj ya ka hok long trai jungi umdei ban yu na kli jungi hangta kamut pin sa sungtu banga kren ni ka ba de ni ka balaj pi nakani ken ka daw ngangan ongi pi kamde ye banga mong bagi kan tho ike jing klat jong u doktor ki sen kon handai ka ka bangang ngasat not kalong bet ka jing bom buram jongki ya kibri belayam pi nakani ka daw ngang ong pi bali nga sabitar ba kato ka jing le jong kini kiliang sensyar nei ani maria tip pi hang tai doktor ki sen kon ulakran po parliamen nei siapang ka ILP bar kakten kasi dal dep kran lai kenduk kerpangru nang ne deputi CM baru CM kile ikenduk syatai ngantip ki kran ayumo yo ki ong be ong on em nai pat ai menta la de pi ai mentai ka ILP bat ka kasi kakten kasi te kamut ka parti jungi kal ajot na katakdaw na mar kila adon jing yate baring sorkar BJP te katai ka sorkar kemi te hap sngap Nskap ya kani kaliang persyanen skap kaliang sensar. Hap skap kaliang sensar. Namar kaliang sensar te kaladon ngite bas kem. Te kaliang persya te kemut ngidon tong MP. Te de hang ne ken. Kai barokhot ka bangi pa ba hi ngidi ban sngotu. Ba omdei baki kwa ya ka ILP. Omdei bakani sorkar ka kwa ka ILP. Omdei bakani sorkar ka kwa ektin khasi. Kani ka pen I. Bat kum ubriu ubashida. Bat ubriu ubadon ke jingti blam ka kata. Hi. Na kata kada ken ngang su ong pi. Lei pilih arsap kan onor lei tang bahan dari utrai no bu nong thau hi undon rangkat bat kitu kibriu ki bayat bet bat ki bayat hok bat ki bale hok utrai no bu nong thau hi wala da kamen sem kan le nyo henre ngan ong ipi kapoi hakakti jong uhi namar bale utrai no bu nong thau hi u i ya kitu kibriu ki ba im bat yat bet hakalanti jong hok nak takadaw nga kermen bau doktor kisum kon upoi hadwar jong blei ti nakani ka daw ngangan ong ipi ngam buka ngam duka man siem ngam buko iki borkhoj handrei nga superkhat tang ni ko wei ba kayap ka im jongi mentai kamde shu akti jong blei kade ti jong brio namar bala penbor yangi ban ai vaksin ban ai utaw dawai kumno ubrio klempang ru unsuli ai injek kumno ubrio klempang ru unsudi dawai ti kade halor jong kani ba kini ki sistem kini kurung company ya kini sorkar jela jungi kala don kan mingi pa ba ngihi ngihi ide ban sngotu nang nes kaman bang kat ba ong kinong yalam lane ki bor sorkar kamon kande ha kamon go jongki kade ha kamon jungi pa ba kade ha kamon jungi simet kinom la ban penbor kinom la ban fus kani ke jingle ka jongki kade kalanti ka bom dei bar ka jingle jongki kade ka jing penkhanyi ka hok long brio nak takada ba nadu por lockdown nga keren bhai kani namar kani ke jing penbor ban ai vaksin hi berobor kade penkhanyi ka long brio namar beli nginom la on pediang kani
Hendrei ki babun menta ni kitu ki bayap ki bala hel asan ki bala rang ba ki bala ayu vaksin ni lada ki yap hatu ngingila ni am bakani sarkar kala ni am ban ai jingkhen kanungut ki basak ta no vaksin boleh ai vaksin namar hakapur ban ai vaksin ki ong ba unia dai ke jingpang corona mo Hendrei mentai kini ki bayap baru khoj ba ai vaksin phila ni am ban ai jingkhen hi kade halor jong kani bangi ki pajba babun balang jong kabri nyutrap hi nyem sngau tho ya ka jingle don bor jong ni sarkar ba hadu mentani ngi khen bet kat balik sarkar ka balong ngang no pi ngam persya ya ka government ngam persya ya jing bamsap hi ngam long agen se ka government ngalong agen ya corruption nak taraw pi di sngau tho ba hi nak taraw ngono pi I am alone I never die nga scam la kanung rim nak taraw nga kren ni jing sisa baki kinom la banle kat baki mon namar kani kade ke demokrasi kade ke sencar pajba pi nak taraw ngang ong pi ki babun ti tiang kamut ladangi thau group ti kamut ngin kren chong shit bat ndala khot ikrang sarkar ti ngin a khulbe da kaman ngin thap da kadiang sapla pi kade halor jong kata ke kata nga i jeri ijat benriu klur kari kla kari ki ong pi nakani kada kani pat kampat don marsi adi ini bar khoj akbum sentur kabiang sentur melaciu longtik ma deng mas por corona pi badai halor jong kata kini ki baru khoj ki balai lam bakla kani ka imlang salang ka jongi nei ngan oi pi hisin ka sngi ngan oi pi pin sakanit benriu bat lada nda ki pajba kila kanit benriu nei bat kila yu sngew ki skor ya kastur bangayalap ya riu banga pensngeu haki hakata kapur kamun pin syong haja ka syong pin thia nei syong ru pinom ne namar balai ki bar khot ki ba pi penon kam bakla ya ka bor ka ikhtiar hak sencar pa ba nei kani hi kan sa pendu bor ya pi ka wi kesngi na ka kada pi di menso thu dia kublai pi baro ki baju kersian bagi video jungan nak por dengan pun no siwa tengah tu dari kata ro kalaya arfun new minute dengan pun no siwa tengah tu namar balai ya tiasuk namar ba kapor kala amiat hi ya habalai por ngan pelaj hi ban yakran ni khana bat pi ban ya kendu lang bat pi nam wal ngibun lagi jong ki kam ki jam ngi adon dari to trai no bu nong thau hi nang pensai si syu ke jumut jum prakat jungi ba ngi nang scam ngi nang la ban yai tei ngi nang la ban yai pen bha kani ka don ka ka ba ka jing thumu ba chalendat jong trai no bu nong thau namar ba kumu brio hi ngang ong ipi dagi jing duna sudang adon Andre ki baru khot ki babun balang ki request singa penunak tim si bat jako ya doktor ki sun kon am kapan perkat ya ban pas kau si duduk mesim namar beli kejing du no jonga i ne kejing du no jong ka parti pi i jong ki pajba jong jala ya i kalau ka ka bang ngimla ban pediang Andre mali pa namar bang ngide tangki brio fi ya hap chuhun ni kita ki baru khoi na kani ka dawa menen ka singiru ngawan nang thi blok kali ngape ka por pat bandalej mentoi daklem lej ru lang a dangalej ru ati bom lap chu namar ba kala slam ka por na hun la ka hun no ong da por badang im nga layu ya keren kum to la laya ba por im la biang layap li ten le nu chu yan re nga layu i to kamiet do bangali pej haru bar sutal tang i ru kmat jungi em la hun hi kum siem su shrai pat ikitu ki liang sensiar ki ba di do lap ki ba keren do lap hai ke parti VPM nak tadau nga klik le si klik le nga su i ki em ngam la sya le nga bitar le nalor ka arsap le nalor ka akrok le ngi jabo le nak tadau le ngam la sya le nga ibri boleh arsap le tadau benade bayi arsap nga tu le klet ujuan ne klet le ngabe yang ngate le balik kinong soyong pan ya tngat le le balik kinong soyong te ngat ngayro kinong soyong kapan skosi por badang im ne dalayap pasawan ya be sabar kama be msya tang mendrung tuah kampung lo tate pan yu is nan baro khoi ni ha banduki kilan kiput na kata ba ban su jam no than ro kam yu phar
jam duk than kala jam dau jam rengi umban ne nak ta dau nga teng bitar nga dala kan thok palat la keren palat em bitar le Henry ki ber khoj lagi darap jot makana kan surkar MDA da darap jot kan nor ni ngi i peleng de ya kata ka jingle jingkam jongka ka jingkiu jong kamar ba mardi ni kanang kiu bet bat ki mar ki bata bang ngi siu kinang kiu bet Henry katu ka bisa pada simlun no te kamut ha kerteng jong no hatu trai UCM ne udi peti CM kamut usim simlun ha kerteng jong ka langkha la jong khandau la jong ha usim luon kamut ha ka kerteng jong ka family la jong ni usim luon ha kerteng jong ka jalan ya usim luon ha kerteng jong ka jalan te udi bersung thu ke mano basi we kata ka luon ya kata ka ram mo tinggi ni bersung thu i kata ke ti pa ba jong jalan jong i pate si support ke wadak tak kepala la jong ro mentip tinggi ni bersung thu ke i tak lu iya di motor tip yo de baki yo jing motor ngam tip ke kata tang balong ngi ba subla te kala tak ba tang ngim la bali ai namar bali bangim don ka porte ilong tip ki kso bi wiar na barte hi ande wala kataru ngi hapan pen pau hi ka jong ka ho namar kene ri sencar pa ba tingi hapan kran di ki beli ki sngoram namar haba ki liat te hi tina ka taw ken bangang ong ipi ki babuan hi kamut long tang slaong bade ke sorkar telas ngap be kat balik sorkar sus ngap be kata te ka bom la fi ban long ka bom la ban longมันจะเป็นกลุ่มแบบยังงาเทงางสุดนัดงางสูงทั่วเตะกับหอกละจองบางกันนักตะราวงามเตียงกิโลเดี๋ยวต่อคุบเลยชิบุนคุบเลยเสียจังงูกระเมียดกระโสกมัน